Ki Parabangeit bait, bat ki parlo ki bait, ngai U Blei api baroh, haga kerteng ka koridor tam, ka jong utrai bat unong penem jengi u Jesus Christ, bat ngi pediang sobhai api, syakani ka Bible Study, ka bawan link ba ka YouTube channel, jong ka Balang Presbyterian Mawroh ka jongi, bat ka phang, jong ka Bible Study, hakani ka janmiet ka long, ka Jingpynkyntang Khuid, sanctification. Haki sautuli ki Bible Study, syapang Mynsiem khot, ngile kren siya kren, syapang ka Jingpynkyntang Khuid yaki bangeit, lani sanctification. Pila ban kali, ka ay kani ka Jingpynkyntang Khuid, ka ay kani ka sanctification. Ngile kren, bat ngila banjur, bakita yaki bala penbaptis daw Mynsiem khot, kideban penggentang yalade, kideban yad hau Mynsiem, kideban im daw Mynsiem, kideban yaine hau Mynsiem. Kibala pensle daw Mynsiem khot ru, kideban penggentang yalade, namar baka Jingpynkyntang, kalam siya ka jing saiso, hagakam ka jong Blei. Ngilekren ba ka jingdap Mynsiem khot, kamut ba Mynsiem khot, usyongdap hagidokno jangi, baduyok ban sen Charlotte, yaki jing im ki jangi. Namar kata ka jingdap Mynsiem khot, kalam siya ka Jingpynkyntang Khuid. Hagaktin pareng fullness of the Spirit results in sanctification. Don kinong to Kristan kiba khot ru, ya kani ka Jingpynkyntang Khuid, ka jing san haga jinglong Mynsiem. Ka Jingpynkyntang Khuid, kalong ka jing san, bat ka jing kiw haga jinglong Mynsiem. Ngide ban san haga jinget Parabangeit bait, namar lamdangi san haga jinget, ngin sakud hajo, bat ngin randin. Ngan ai pi ka nuksa, jong unew sembay, uba mi shalot, bat usan, pinsayo ki screen ki jong pi. Unew sembay, usdang ko sembay, uba ringkyang. Habalabu yo ka kendaw, bat habala ay usdang ban mi shalot, usdang ban mi kito ki slalom, barhadin kata, ki sami kito ki sla, ki balong ki bayaw, bat ki ban ay boryo o, ba unang san. Ladangim IT yalade, siya ka sanctification, kamut bangin du no e ka Jingpynkyntang, henry kamut bangin long kunlung sa, ha ka jinglong Mynsiem. Upolo khot ki Kristana Corinth, ki kunlung hau Krisken, iwe Corinth lenong kabalay, kadakot ka banengkong. Long kumuto sembay, uba syusa terkong raw-raw, ubam syem bu haga kendaw, ubam syem yo eko ubam syem seishelut, bat ubam syem mi kumu jingtung, bat kumu ding. Kata kalong ka jing im Kristan, kabam san haga jinglong Mynsiem. Ngi persang Parabangeit bait, bangin san haga jinglong Mynsiem, bangin nang jeliw ka jingaday ka jingi bat U Blei, bangin nang im ka jing im ka Bakentang Khuid. Henrengi im maka percay, kaba kanglat yangi, bangin san ngin mer haga jinglong Mynsiem, kaba don shibun ki maujentut hagalentiyat ka jangi, kapersang bantan yangi syadin, namar bakani ka percay hakabangingi im, kalong ka percay kabala hap hakapop, kasrim kum ka percay randin, hakatuka kot jongi kena red, Alice in Wonderland. Kami ia gani kadur kabangin peni pi nagikot kena red. Hangni ngiyu yai Alice isyatan ha kani kasim rong saw but hangto ngiyu ka jingtho. The Red Queen has to run faster and faster in order to keep still where she is. That is exactly what you are all doing. Kasim rong saw kahaban mare stet tang ban shune hakabaka don ru kalong tik kumju yangi hakani ka percay. Kini kilong ki Ktien nagakot Alice in Wonderland. Well, in our country, said Alice, still panting a little, you generally get to somewhere else if you run very fast for a long time, as we've been doing. Hakari ka jongi ongi Alice, hapadeng ka Jingpynkyntang Mynsiem bajur. Pinjin dalapoy shanu
lada pila mare state kat ni, but mare slim kat ni, kumba ngilaya mare. A slow sort of country, said the queen. Kari kabasuki jai jai, ong katagas Now, here, you see, it takes all the running you can do to keep in the same place. Ha kaniga ripan, pidayban mare, shimare, katbala, tangban shu yaine, hakaju kajaka. If you want to get somewhere else, you must run at least twice as fast as that. Larapikwa ban poi shano, pidayban mare stet arsha ya kata. Kani kalong ka jingring dur, ya ka perthai hakaba mangingi ko ki Parabangeit bait. Kani ka perthai ka randin, bat kayalam ya ki breu ki ba haka, shaka pop bat shaka jing baman. Batang bangin yaine haju haga jinglong Mynsiem ru, ngideban mare. Namarkat bangidang mare mangi, kani ka perthai ru kanang randin. Balarengi kwa ban poi syatai syakmat. Ban poi syakatai katong. Ngide ban mare stat. Namar bangi haka perthai kaba randin. Ka perthai katan yang isyadin ko ki Kristan. Namar katang ngide ban sumar bahaya ladi. Bangi numyat ringkat bat kani ka perthai. Bayok ngisya tan lang syagi jingbaman. Ngisya tan lang syagi jingbam khot. Ngisya tan lang syaki ki balong persya ay kamon ka bakhot ka jong Blei. Namar kata ngilaban ong bau Kristan udeu jingtau uba mare shimare haga jinglong Mynsiem. Ka Ktien ka jong Blei Pilipi lailan nong ka dekot ka bakat ar ka ong bangalayo pediang lupa lani bala penjanai lupa yang Henry nga be syapranken bakum tangan yo bat yakata nakabenta kabala bat yang aru daw Kris Jisu. Upolu ang banga ngampat lang uba janay bat uba telibyang Henry lanang penjanay yang kat banga nang be sya persya kadak. Dekot kabakat lai ko Parabangeit nga ngamnyaw yaladi ubalala bat. Henry kani ka way ngale. Da kabakalet no igita ki ba syadin. Bat da kabakaner no syaki ki ba syakmat. Nga kuat ban khot ya pi Parabangeit bait. Kibawat ya ka Jingpynkyntang Khuid akmat jong Blei. Kibawat ya ka sanctification. Bapin kelet no ya ki ba syadin. Bat bapin kener pat yaladi. Syaki ki ba syakmat. Kadakot kabakat saw nga be sya persya kadak. Ban yo ega jingatong kabaka jingkot shaneng ka jong Blei ha u Kris Jisu. Kumbo polu be sya persya kadak mapi bat mangaru ngideban be sya persya kadak namar kani kalong ka jingkot yangi daw try ubau Blei ujangi. Namar kata ngila ban peniasriem ya ka Jingpynkyntang Khuid bat ka jing ya mare thong. Kay kani ka Jingpynkyntang Khuid sanctification ngin pet syaka tenrai jong kani ka kentin sanctificare haga tenrai Latin to make holy ban Pynkyntang Khuid naga tenrai Latin sanctus kabamut holy. Ka sanctification kani ka jingkelah haga jinglong Mynsiem ka jingkelah ki jingmut ki jongi. Bat ka jingkelah ka jingim ka jongi, kabaya day dur, bat ka kerdan ka jongi, kung ki khon ki jong Blei. Ki khon ki jong Blei, ki day ban perkat kum ki khon ki jong Blei, uba im. Ki day ban yad kum ki khon ki jong Blei, uba im. Bat ki day ban yo ka jinglong Mynsiem ru, kum ki khon jong Blei, uba im. Menta ba pila day ki khon ki jong Blei, kibalamat ega jingkapat pide ban im Mynsiem pide ban im jingmut katkum kani ka kerdan ka batmai ka bau Blei ula penkop ya pi nangno kawan kani ka sanctification
ka sanctification, kabut ya ka salvation. Ka Jingpynkyntang Khuid, kabut ya ka Jingpyn. Kalong usok jong ka Jingkapat, kalong ka Jingmi na ka Jingkapat. Lakapat ya pi, bat menta pilong ki kun ki jong U Blei. Namar kata to kumbadei shisha ki kun jong U Blei. Bat to be shisha, shaka hok, bat shaka Jinglong Khuid. Hatu ka Jingpynkyntang Khuid, kadi ka benta jong U Blei, ne ka benta jong U Breu. Hatu day U Blei Jingpynkyntang Khuid yangi, ne day mangihi ki Jingpynkyntang Khuid dalade yalade. Parabangeit bait, don na pring jong pi ki balak batong, kadi ka benta jong U Blei, ki wei pat kinong kadi ka benta jong ki Breu, henry ka Ktien ka jong U Blei, kahikai yangi, bagade ka benta jong baroh ka jong U Breu ru, bat ka jong U Blei ru. Pilipi lenong ki de khot khat lai. Kum ta te ko heb bait jonga, kum bahala ka sngi pila ko ngo, tanga khmat jonga, henry minta khamtam ha kabangam do na khmat ken. Upolu ong to tradep no ega Jingpyn jong pi hi, da ka jing tieng bat ka jing kenyo. Ha ka Ktien pareng upolu ong continue to work out your salvation with fear and trembling. Kabubut bama pi don ka benta kumbo ang upol ban work out your salvation with fear and trembling. Ban tradep no ya ka Jingpyn jong pi hi, da ka jing tieng bat ka jing kenyo. Bat ka de khot ka ba khat lai, namar day U Blei ubatre hapo jong pi, ya ka ban manru bat ka ban tre, namar ka jing sngewbha jong u. Kmi bhai kitu ki kentin, day U Blei ubatre hapo jong pi. For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purpose. U Blei udan ka jing tmute, nagabanta ka jing jong pi, ban penjana ya pi, haga jing long kristan. Bat ka day ya pi ban sya ya lade, ba U Blei unang penjanai, ya pi, ko ki parabangeit bait. Ka jing tre jong ka Jingpynkyntang Khuid, kadai ka bawan na U Blei, henry ngiru ngidon ka benta, ban sya ya lade, haga jing tre pla ka jong u. Rom lenong ka bakhat ki de khot iwei bat namar kata nga kerpat ya pi ko parabangeit, na kita gi snai ki jong U Blei. Ki ji snai, ki de ki jong U Blei na lor. Ban ai tino, ya ki met jong pi. Ma pi pat pi don ka benta, ban ai tino, ya ki met jong pi. Kum ka jing knya ba Khuid, bat ba pen sngewbha ya U Blei. Ka balong ken ka jing syakri, ba Jingai Mynsiem jong pi. Nang tau ang upol, bat tuwat pensriem rengkat yaladi bat kani ka perthai. Ka perthai jong ka pop, ka perthai jong ka jing mutlop, ka perthai ka ba randien, wat pensriem yaladi bat kani ka perthai. Henry to pen keladur no yaladi ken. Da ka jing pentemai, ya ka jing mut jong pi. Kenang ba pintip, ka ba kumnu kalong ka mon ka jong U Blei, ka ba bha, bat ka ba pen sngewbha bat ka ba janai de. Kat ba pinang IT yaladi, ban pentemai ka jing mut jong pi, pinang tip syu ka mon ka jong U Blei, pinang la ban yat haga lenti ka jong u, bat U Blei, unang la ban penjanai syu, ya ka jing ka jong pi, ba pin yok mat ya ka Jingpynkyntang Khuid, sanctification. Ngilong mene, sanctify, sanctificare, nagatanray Latin. Sanctus, kabamut holy, kabamut bakhut. Ka sanctification, kadi ka jingkala ka jinglong Mynsiem, ka jingkala ki jingmut ki jongi, bat ka jingkala ka jingim ka jongi. Kibaya daydur, bat ka kerdan ka jongi, kum ki khun ki jong U Blei. Ka sanctification, ka kentup ya ki benta, ka wei kalong ka jinglong kerpang, ka ba kalong ka jinglong Khuid. Ka jinglong kerpang, iwei Petros lenong ka dekat ka ba kendai.
เห็นไรมาพี่ลองกะกินจาบาลาจีดกะจิงลองลิงโดบักินจัสเอียมกะจัดเป็นเรียวบะโคดอุปัดลังบาเดเอลาอุจงเฮกูki parabangeit beit POE dakino ki Ktien kiba o Blei u bataya pi u ito ya pi ka kinja balajit ka jinglong lingdo bakin jas im ka jat ben riu ba khut jong Blei u pat lang ba dai e lau jong he ba phin da yo pan pau ye ki jing bha kor tam jong ta u bala khot ya pi na ka jing dum ka jing dum ka jing randien jong ne ka perthai sha kata ka jing shai ba phla jong u ka ba ar ka jing long khut iwe Petros iwe khat san khat riu Henry kumba utau bala khot ye phi u long u ba khut to long ma phiru ki ba khut ha ka jing long jing em baroh na bala tho to long phi ki ba khut na mar manga ngalong ubakod. Day na markata, baka testament ka batmay, kakot ya baroh ki kristan, ki riu khot, lani ki saints. Oho ay ken parabangeit beit, katkum ka Bible, mapi bat mga, bat ki para kristan baroh, ngilong ki riu khot, ngilong ki saints. Teng-tengi perkhat, baki tagi saints, ki tang ki tagi riu kraw, jong jinget, haki por ki ba menswa. Reem wat haduk mentaru mapi bat manga kibanget hau tra Jesus Christ ngilong ki riu khut bat lakmi lentiru bangin im katkum kata kekerdan kabau Blei ula penkup hangi namar kata kum ki saints kum ki riu khut ngide ban peniap her yaladi na kane ka percay ngide ban peniap her yaladi nagajing randin bat nagajing bomman jong kane ka percay kata kadai ka sanctification ka Jingpynkyntang Khuid u Jisu ong pilong ha ka percay Henry pimlong jong kane ka percay kadai ban don hapadeng ki kristan bat ki briu jong kane ka percay ki kristan ki dei ban penkerpang yaladi hakarukom im ke jongki hakarukom yat ke jongki haka ktien ke thelit haka akor ke buram kadon ke jitu khana syapang ke jingai kren hapadeng upastor nari Amerika badu upastor uba nakiwei nikiri jongani ke perthai haka baki kristan ki syak penshitom ben utau pastor na Amerika upet isenai utau pastor ubamat igi jing penshitom ben uang ngamtip syuk kumno melak berlong pastor haka ri ke jong me haka bagi penshitom ben igi kristan utau pastor uang oh kamdon jing haka ri ke jongi namar bah haka ri ke jongi ni itu uno u kristan bat uno u bom de kristan kadon ke jinge per haka rukom im ke jongki namar ban long kristan kamut ban syak penshitom ha ka sorkar jong ketagari uang akam lengok ya me u pastor gari Amerika kumno melak banlong pastor gari Amerika namar don jinge per ruem hapadeng u kristan badu bomlong kristan kita ki kristan kim penkerpang yaladi bad don jinge per ru bad ki brio chong gani ka percay ka Ktien U Blei Yonis khat san landong ki khot khat pra khat khandai ki ongkum ni lada ka perthai ka shonya phi tip bakala shonya nga menshua ya phi ka perthai kan shun bet ya ki kristan lara ka perthai kam shun ki kristan ka bumut ngi along paralok bat kene ka perthai ka sngewbha ka sngotanat engi lara phila long na ka jong ka perthai kata ka perthai kanda iet yala ka jong Henry naba pimlong na ka jong ka perthai Henry nga ngala jit ya pi na ka jong ka perthai kabamut ngala saino ya pi ngala jit no ya pi na ka ni ka perthai namar kataken kata ka perthai ka shun ya pi ki parabangeit beit la don preng jong pi ki ba persang ban im ka jing im ka ba la Ktien Khuid hakmat jong Blei
balar pi ong balai baka perthai ka shun yang u Jisu la ong lupa hang ni baka perthai kan sa shun lar pi persang ban im hok im khot nagabenta ka buram ka jong u. Ka Team Youth Sunday hagani ka snem arajar arpau kalong ha ka perthai om jong ka perthai yonis khat nhiều lenong ka de khot ka bakhat sao kani ka gospel yonis lenong ka bakhat nhiều latip ya kani kum kata ka high priestly prayer ka jong Jisu lane ka jing duai ka jong Jisu kum utau rangba lingdo ujongi ha ka bawya sat ha kamadukpa nagabenta ki bangeit baroh kami nagi de khot khat sao hado khat nhiều ya kata ka ktien jong me ngala IT haki kata ka perthai ti kala shun yaki nabakim long naga jong ka perthai kumbanga ngamlong naga jong ka perthai kumbau Jisu umlong jong ka ni ka perthai mapiru parabangeit bait pimlong jong ka ni ka perthai ngam duai bamen shim no yaki naga ta ka perthai Henry bamen sumar yaki nau bamman. Henry Jisu penken mau yangi bangi dang donte haga ni ka perthai shim no engi sya beneng haga klip mat bangi yok mat ega jingkapat haga klip mat bangi IT alade hau Jisu Kris Henry bu yangi hang ni bangin syakri yo bangin saki yo Henry duairo bani ada yangi nau bamman. Kimlong naga jong ka perthai kumbang ngamlong na ka jong ka perthai to pengentang iki daga jing shisha duai utra Jisu kaktin jong me kalong ka jing shisha kani kaktin kala bani alam ye pi ha ka jing shisha kala bani alam ye pi ha ka jing pengentang khot nang tau Jisu kren shu ha ka de khot ka ba shua ka de khot ka ba khat wei te ngam don shu ha ka ta ka perthai Henry kini ki don ha kata ka perthai. U Jisu anga ngan let no na gani ka perthai. Henry ki nong bu jong ate kindang don ha gani ka perthai. Ngate ngan wan ha me ko kpa ba khot. To ripen im yaki ka bomut ya pi bat yanga. Ha ka kerteng ke jong me ya kiba mela ai hanga. Bakini along shitali kumbangi ngilong. Bangini along shitali parabangeit kumba ukpa baru khon baru Mynsiem khot kia long habeneng bangini long shitali ha ka jinglong jingim ka ba khot bat ka ba kentang shu ngi puli syapang ka jinglong khot bangi dei ban Syiem ya U Blei kum bangila puli menne iwei Petros lenong ka benengkong ka de khat khat san khat riu ya kabala shim ya kabala sot na ka kitab Leviticus kalenong ka bakhat wei ki de khot saufusan ki benta ki ba paunam na ka ktien ke jong Blei na ba ngalong utrai U Blei jong pi namar kata to pengentang yala de bat pin long ki ba khot na ba ngalong u ba khot bat wat pentingit yala de da ka ai ba par halor ka kendau U Blei jongi ulang U Blei ubahak U Blei ubakut nagataga daw kumi lenti baki briu ki jong uru kin long ki ba pengentang khot yala de kin long ki ba im ka jing im ka ba sakhi ya ka jing long khot ka jong Blei bat hang ni ngi yu i baka phang pedeng jong ka kitab Leviticus kalong kani banginum pentingit yala di daki ai jong ka ni ka perthai daki ai jong ka ni ka kendau Henry bangin ken mau bangin degi briu ke jong Blei bat bangin yat kat bakum ka mon ka bakhot ke jong u ka de khot saufusan na bangalong utrai U Blei alam no ye pi na kari Egypt ya ka banlong U Blei jong pi kum ta tolong ki bakhot na ba ngalong u bakhot ka Egypt hang ni ka dei ka jaka jong ka jinglong mrau na ka baki Israel kilami bat kila be sya persyak kadak sya kata ka ri kanan ka ri jong ka jingkular Henry ka Egypt ka deiru ka ri jong ka jinglong tengit ka ri jong ka jingmani Blei tau ka ri jong ka jinglong bamkhot ka ri ka ba randin ka ri ka ba sentut syadin
But U Blei hang ne Ukraine uang pila mi no nagataka ri Egypt pila be shaka ri jong jingkular but shata pide ban thau ban poi. Haga testament ka barim la ai nuksa daga jinglong khot ka jong Blei. U Paul pat u ai nuksa daga jinglong lajong kum u nong but jong u Jesus Christ. Iwei korin iwei khatwei. To long pi ki nong pertho but ki jonga kumbang ngaru u jong u Christ ang u apostol Paul. Mapi pertho but yanga u Paul kumba manga nga pertho but ya u Christ. Haka Bible pareng, imitate me just as I also imitate Christ. Kumno ngin long ki ba khot, kumbau bleu long ba khot. Kumno ngin long ki nong pertho but, kumbau Paul ulong u nong pertho but. Ki don kini ki sautali ki mat ki banga kwa ban bu khmat jong pi. Kabaneng kong IT ye ki met jong pi kum ka jing knya ba em. Rom khat arla nong ka dekat kabaneng kong. Ngila pule menne bau Paul u khot yengi bangin IT yala di yaki met ki jongi kum ka jing knya ba em. Pitep em ka jing knya ka day umrat ulang brat lani u masih lengrau u balabu halor ka duan bala peniap balabu halor ka dingtang bandalayap bantang ya kata gading bat ba ensa ai kum ka jingknya hakmat jong Blei kum ju mapiru pide bantia halor ka duan ubre ubalayap naga jinglong pop naga jinglong bamman bat ban ai laga jong ka jing im kum ka jingknya ka ba sngewbha bat ka ba penkemen ya U Blei jongi ubahalor ka jing IT yala de Parabangeit bait kam dei tang shisien haga jing seng yalap lane ka krusit ka jing IT yala de ka de ban long man ka sngi bangan ra ka khti bangan wansha khmat bangan duai ya ka jing duai jong ka jing kala ka bamut ka ba ar penlet jing mut haki ki ba khot om haki ba tinget nga sotanat bhai gini ki benta naga ktien ka jong Blei Kolosai lai iwe hadu lai ki ba khot yangi ba ngin penlet jing mut haki ki ba kentang khot haki ki ba pen sngewbha ya U Blei namar kata ladala penmi lem ya phi baru Chris to wat ya ki ru ki ba neng hakabo Chris sudan usong syakakti kamon U Blei don ki beri ki ba perkhat ba larangi kwa shisai ka Jingpynkyntang Khuid ngide ban jiet sha ya kita ki jing smio ka ka perthai ki bangi ngide ban kiar ngide ban tip lut kita ki jing smio ki bangi ngide ban kiar ngan ong ye phi Parabangeit bait phim don kam ban tip ya ki jing smio jo ka perthai phi de ban tip ya ka jing long Khuid ka jong Blei ki jing mut jong phi kim de ban long halor ka ai ka phi de ban kiar hanrei kham tam shaka ai ka phi de ban be ka balong ka jing long Khuid hakmat jong Blei Paul wong to pin mut brai ya kita ki ru ki baneng om ya ki ru ki bahaga kendau namar pila yapno badega jing im jong pi la buri lem baru Chris U Blei pi la yapno barke jing im ka pi im menta la buri hadien ka ding pna la buri hadien ka met ka jong Chris ubala yap ya pli nakabenta jong pi halor kading pna kalbari to tip namar kata bapilong ubala yap haga jinglong do to ngeit ya gani ko ka jing shisha bapilong uba yap haga jinglong do henre pilong uba impat haga jinglong Mynsiem bat ka jing im ko bapi im kalong da ka bor ka jong Blei ka bor ka batmai ka ba kersai ki do no jong pi daw Mynsiem ba khot ubadon hapo jongi kamat kabalai peniyap igi jingkwa brai jong kado rom lenong ba pra kit khat ar khat lai kum ta te ko Parabangeit ngilong ki nongkit ram om nagata do yakaban im kat bakum kado meneng ada ong ye pi bangi de benyew yaladi ki balayap sakado bat pila ban klianga ko pastor kumno ngila ban long kita ki balayap saga jinglong do upol ong pim long ki nongkit ram ya kado
kabumut ba phim day shu ban ko ngo ye ki jingkwa brai jong ka do ia ka ban im kat bakum ka do namar larapi im kat bakum ka do pin yap no ken Henry larapi penyap tron dau Mynsiem ye ki jingle jong ka ta met pin im ken pi donu Mynsiem ba khot ya po jong pi ngadonu Mynsiem ba khot ya po jonga bat da ka bor ka jing trei pela jong Mynsiem ba khot la ban penyap no ban penyap tron ya kata ka jing kwa bra jong ka do ya kata ka jing bomman jong ka ni ka pertai ban ngin im na ka benta ka buram ka jong blei ki parabangeit bait ki ai ki jing kwa bra jong ka do ki badang dona ka jing im ka jong pi ki badang senshare ka jing mot jong pi ki badang senshare ka Mynsiem jong pi ki badang senshare ki khmat jong pi pendem yala deu Mynsiem ba khot yo bo bleu la ai pi bat phin long ki nong job how Chris kamat ka basaw bat ka bakhaddo IT yala de ha ka jing alam Mynsiem ba khot lar phi ong kumno ngala ban le ikine baroh pastor ngong ye phi IT yala de ha ka jing alam Mynsiem ba khot rom pralanong ki khat khat saw hadu khat riu namar kat ki balai lam do Mynsiem U Blei kita ken kilong ki khon U Blei phi pilong ki khon ki jong Blei ki bala siu spa daga snam ka jong Jisu halor ka ding pna Calvary ki bala yo kenti Mynsiem ba khot hagi do no jong pi namar kata lai lam ya phi tau Mynsiem ba khot namar phim shim la pediang ya ka Mynsiem ka jinglong mrau pat ya ka ban shap tieng Henry pila pediang yo Mynsiem ka jingting khon da ubang ya yam kerpat aba kopa ngila ban khot yo Blei jong i hang te halor aba kopa bat ngim long shu ki mrau jong ni ka pertai ngim sha tan shu sadin kum ka Alice ha ka to ka kot Alice in Wonderland Henry ngi yo e ka bor ka ban halor ban job e ka jing randin chong ni ka pertai Utau Mynsiem ikan, uya plasai ringkat bat ke Mynsiem jongi, bangi ngilong ki khon ki jong Blei, bat namar bangi de ki khon ki jong Blei, ngin imru kum kita ki khon ki jong Blei, ha ka Jingpynkyntang Khuid, ha ka sanctification. Namar kata, ngin IT ala de Parabangeit bait, ha ka jingalam ka jong Mynsiem ba khot. Ken mau ba ka sanctification, kamday kabaja shisien ja, Henry ka beteng si beteng baroh si jingim nginang janai nang janai nginang long kentang khuid kat binang ya kisngi ke jingim hadu bengide shem bat u Blei la penjanai yangi lingba ka jingya jingya ka ni ka perthai dangi poi hang te ngin yu i u kumba ulong bat an sapen ka ladur yangi bangin long kumba ulong ma u ngeit kani ka Bible study kalalong ka Jingpynsyaya shibun ki ha ka jingmut jong pi Parabangeit bait kalalong ka Jingai Mynsiem ru pi bangin im na ka bentau Blei ka jingim ka Bakentang Khuid na ka benta ka buram ka jong Blei amen tongin ituai U Blei bok pau jangi bahabeneng ngiai ngu yeme na ka benta kini ka jing selok ki bangileyo ban ai Ktien ka ba im ka jong me ko try batuat ai bikini kin long tang ka jing tip ha ka jing mut jongi Henry kin long ka jing Mynsiem ka jongi iway pa iway bangin mi na ka Bible study ki breu ki bala raikut bangan im ka jing im ka ba tmai ka ba pen sngewbha U Blei ka ba la pen ka tang Khuid da ka bor jong Mynsiem ba khot bat ka bam syatan ha ka perthai ka ba randin Henry ka ba be sya prang sya percha kadak kabalong ka jing khot yengi how Chris Jesu trying isuan ban IT alade ban ngi duai bu Mynsiem ba khot on tre phala halor jangi yakini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai baru nong penim jangi u Jesu Chris amen